I can't take it anymore. Ha kane ka video mynta ka sngi ngan batai ïa phi shaphang kawei ka samla kaba la duh ei ïa la ki kmie ki kpa shiteng por bad kaba la kylla nongpynïap briew ba shyrkhei naba la im palei palat ka ktah ïa ka ïing ka sem jong ka. Haduh ba kane ka samla ka ong ba kam kwah shuh ban im, hynrei kam kwah pat ban ïap. Ka kwah ban thiah hynrei kam kwah pat ban khih. Ka long kaba eh ban im marwei hynrei kam kwah pat ba mano mano kin don ha syndah jong ka. Ka long shisha ka film kaba isynei lada phin peit The Dark Side kaba dang shu pyllait ha u 2023. Haba sdang ka film phin ïohi ïa ka Annie kaba dang ñiah kali bad kaba dang wan jingwan marwei. Hynrei kynsan la wan lymbup da ki nongtuh kiba la pynïap ïa ki kmie ki kpa jong ka hi. Hynrei ka khlem bna ei ei naba kam pat poi ïing. Bad ka la ïoh tam ruh ïa kawei ka post jong uwei na ki nongtuh. Bad kita ki nongtuh naba la dep pynïap ïa ki kmie ki kpa jong ka Annie ki la shu ïaphet lamwir. Haba ka Annie ka la poi ha ïing ka dap da ka jingkmen ban ïohi ba ka ïing ka pli. Hynrei haba la khot ïa ki kmie ki kpa kynjah jar jar ym don mano mano ruh. Hangta ka Annie ka la sheptieng. Ynda haba ka la poi ha kamra shongkai, ka Annie da ka jingkyndit ban ïohi ïa la ka kmie bad u kpa, ka la ïam lynñiar ban ïohi ba ki kmie ki kpa jong ka ki la thiah ïap lyngktar halor ka snam. Hadien ba la dep un tep ïa ki kmie ki kpa, ka Annie ka la shong khuslai marwei bad pyrkhat ïa kaba la jia. Bad ka la kynmaw ruh ba mynba ka dang rit ba u kpa jong ka u la pynkhamti ïa ka ïing bad ki jingdon jingem baroh ha ka. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ha kane ka por la wan poi da ki lawyer kiba la phah da u khun jong ka meisan jong ka ban knieh noh ïa ki jingdon jingem jong ka Annie ba la bynta da u kpa. Bad kata kawei pat ka lawyer ka la kynnoh ruh ba dei ka Annie hi kaba la pynïap ïa ki kmie ki kpa la jong. Ka Annie ha ka jingkthang ka mynsiem kam kwah ban jubab ei ei. Ha kawei pat ka bynta ka meisan jong ka Annie kaba dang khuslai lem na ka bynta jong ka. Hynrei u khun jong ka uba khwan spah u kwah ban pynklet noh ïa kaba la jia ha la ka kmie. Ka meisan jong ka Annie ka la kylli shaei ka Annie. U khun jong ka u la shu thok bad u la ong ba ka Annie ka bun kam, kam ïoh por ban wan shane, u la ong. Hynrei ka kmie jong u ba la kam ju ïoh ban phone ïa ka Annie, ka ïai pyrshang ban phone ïa ka. Haba la ïoh ban ïakren, ka meisan jong ka ka la phah wan ïa ka Annie sha ïing. Ka Annie shuwa ba kan leit sha ïing jong ka meisan, ka leit shuwa sha lum jingtep jong ki kmie ki kpa. Haba la poi ha ïing ka meisan, ki la ïaleit ban ïakren shaphang ka jingduh noh ïa ki kmie ki kpa jong ka Annie. Hynrei u khun ka meisan uba dei u snar nongtuh bad pynïap briew baroh la pynpulum lut. Ka aiñ kam ban seh ka hap ban mynjur ïa ka jingleh tuh jong une u khun ka meisan. Ka Annie ka la shu sngap bad peit ïa kaei kaba ki ïakren hangta. Bad hangne ka Annie ka la sdang ban lap ïa ki sabut bad mano ba la don kti ban pynïap beiñ ïa ki kmie ki kpa jong ka. Ha ka step ba bud katba ka Annie ka dang thiah, la wan rung u khun dakaid ka meisan jong ka ha kamra thiah jong ka ban pynkhih noh naba thiah. Haba ka Annie ka la kylli, u la ong ïa ka Annie ba ka dei ban khih noh namar ba donkam. Kumta ka Annie haba ka la khih, ka la ong biang ba balei ba u donkam ban wan kyrsiew thiah da ma u ïa ka. Une u khun runar u la kam ba naduh mynta hi ka la dei ka ïing jong u. Ka Annie ka lyngngoh hangta bad da ka jinglului ka la ong ba u don ne em ka pisa ban ai ïa ka lada kan mih noh nangta khnang ban ïoh sah wai noh shawei. Hynrei une u khun ka meisan u la rkhie pynban ban ïakren shaphang ka pisa bad u la pan shisyndon u shabi duli baroh bad u shabi kali jong ka Annie bad u la ai ha kti jong ka samla jong u kaba kyrteng ka Melissa. Ka Annie haba la shah knieh lut ïa ki jingdon jingem ba la dep bynta da u kpa jong ka mynba ka dang khynnah, mynta ka la hap ban im khlem ïing khlem sem marwei, khlem ki kmie ki kpa ha pyrthei da ka jingkhuslai bad ïam marwei. Ha kawei pat ka sngi dang step ka Annie haba la kyndit naba thiah na kawei ka kali bym treikam shuh, ka la wan sha ïing jong ka meisan. Hynrei ka meisan kam don ha ïing, ka la shu rung tuh noh na ka jingkhang ïit. Hadien katto katne kynta ba ka meisan jong ka ka la wan, ka la lyngngoh ban ïohi ba ka Annie ka don hangta. Kumta ka la mareh bad ka la kdup bad ka la ïam na ka bynta ka Annie kaba la long khunswet lyngba ki runar. Hangta ka Annie ka la ïathuh ha ka meisan ba kam lah ban im marwei khlem ïing khlem sem, bad ka la ong ruh ba kam kwah shuh ban im hynrei kam kwah pat ban ïap. Ka kwah ban thiah hynrei kam kwah pat ban khih. Ka long kaba eh ban im marwei hynrei kam kwah pat ba mano mano kin don ha syndah jong ka. Haba ki por ki ïaid ka Ini katba ka dang shong marwei, ka la kynmaw ïa ka jinglymbub jong ki nonglute ha ka sngi ba jia ïa ki kmie ki kpa jong ka. Bad ka la ïoh tam ïa ka post ba la don kawei ka ID jong uwei na ki nongtuh ba don kti ban thombor ha ka ïing jong ka. Kumta ka la sei bad ka la peit. Bad ka la rah ïa kata ka post ban pyntip sha ki bor bahalor ba kin leh ïa kaba donkam katkum ka aiñ. Phew se kita ki nongtrei hangta ki kren beiñ pynban ïa ka Ini. Hynrei ka Ini ruh ka la pyneh lang, kumta kita kim banse ban pdiang. Ha kawei pat ka sngi katba ka Ini ka dang shongkai marwei, la wan kawei ka khynnah ka bym lait kren, hynrei ka la shu peit na jngai. Haba ka Ini ka la ïohi ïa kata ka khynnah, ka la khot ïa ka ba kan wan hajan jong ka. Bad haba la ïakren bad kylli, ka shem ba kane ka khynnah ka dei kaba kyllut bad ka bym lait ban kren, hynrei ka la ai khublei ïa ka kum ka para marjan. Haba la shiteng sngi ka Ini katba ka dang exercise ha ïing, ka la poi kynmaw ba ka dei ban leit kylli noh shaphang ka jingshah pynïap jong ki kmie ki kpa la jong, la ki la ïoh sabut ne em. Hynrei ynda haba la poi ha kata ka jaka, ki nongtrei hangta ki la ong pynban ba ki la thait ban pynleh kam na ka bynta jong ka. Bad ki la kren poh biang ïa ka Ini sa shisien. Kumta ka Ini ruh khlem salia ka la ong ba lada phi shem jingeh bad phim don por na ka bynta ka jingshah pynïap jong ki kmie ki kpa jong ka, kan sa leh hi bad kin sa tip kaei kaban jia. Ka Ini ka la byrngem ïa ki nongtrei hangta. Ka Ini naba la shu shah kheiñ poh ha ki liang baroh, naduh ka ïing ka sem bad ki kmie ki kpa, bad haduh ki jingdonkam ba la shu shah kheiñ poh beit. Hadien katto katne sngi ba la ïoh ki sabut ïa kiba don kti ban pynïap ïa ki kmie ki kpa jong ka, ka la leit ban pyntbit ïa lade ha ki kam siat. Bad ïa shoh naba la don ka jingmut ba dei ban ïoh kput beit ïa baroh kiba don kti ha ki kam pynïap briew. Kumta ka Ini haba ka la dep ïa ka training, ka la pynbiang ïa ki tiar siat baroh bad ban siew kylliang noh ïa kiba la shim ïa ka jingim jong ki kmie ki kpa jong ka. Bad dei na kane ka daw ba ka Ini ka sa kylla gang. Ka Ini katba dang ïaid ki sngi ka la nang lap ïa ki sabut bad kiba don kti ban shim ïa ka jingim jong ki kmie ki kpa jong ka. Ka la nang pynkut ïa ka jingim jong ki runar, uwei hadien uwei man la ka sngi. Ka Ini haba la dep pynïap sa ïa uwei pat uba ka la pynbit khnang, kumba ka ïeit eh, hadien ba ka la dep ban pynïap bad dung ïa u, ka la leit sha ka jaka sum. Ka la ïam bad khynñiuh sheptieng ba ka la long kum ka nongpynïap briew, dei tang naba la shah pynïap ki kmie ki kpa. Ka Ini katba ka dang rah ïa u syntiew sha lum jingtep jong ki kmie ki kpa, ki la wan ki nongtrei kiba arsap kiba la wan ban syntiat ïa ka. Hynrei ka Ini kam sheptieng naba la tip lypa ba ki don ka plan. Hynrei ka Ini ruh ka don ka plan ban bruih ïa ka pistol ha u syntiew. Tang shu leit kita ki nongwan syntiat, ka Ini ka la mareh wut ban shim ïa ka pistol bad ka la leit ban pynïap ïa u khun jong ka meisan jong ka ryngkat ki paralok jong u kiba dang ïathiah ryngkrang ha ka jingbuaid lyngba ka spah jong ki kmie ki kpa jong ka Ini. Hynrei haba ka Ini ka la mut ban mih nangta, la don uwei pat uba siat ïa ka Ini, hynrei khlem dei satia, ka Ini ka la ïoh ban siat ïa u na kjat. Ka Ini ka la wan hajan jong u. Uta u la pynmap ïa ka Ini. Ka Ini ka la ong ïa u ba u la mut ban siat bad u la thew na khlieh jong ka, hynrei khlem dei. Ka Ini ka la ong mynta ma ka keiñ kan siat sa na khlieh jong u. U Eddie uba la dei teng u samla jong ka Ini bad uba la ai training ïa ka Ini ha ka kam siat, mynta u la kylla u nongshun pynban jong ka lyngba u mama jong ka. Haba u Eddie u la rung ha ïing, u ïohi sa tang da ka snam suda. Haba u la plie ïa ka jingkhang, u shem ba u mak u la shah pynïap. Kumta u la mih na ïing ryngkat ka tari ba lada tip ïa ki nongpynïap ban pynlim beit. Ha kawei pat ka bynta katba u mama jong ka Ini u dang rung ha ïing, haba la pynmelait u shem pynban ba ka Ini ka la ap ïa u ha kamra bad ba la shah byrngem ha ka Ini. Ka Ini ka la mut ban pynïap noh syndon ïa la u mama basniew. Hynrei u la dem arti arjat ha khmat jong ka Ini. Bad u la kular ruh ïa ka Ini ban pynïoh biang ïa ka bhah jong ka lada kan pyllait im ïa u. Hynrei ka Ini ka la khot syndon da ka kyrteng ïa la u mama. Bad ka Ini ka la ong ruh ba ym dei tang ba u pynïap ïa ki kmie ki kpa jong ka, hynrei lada u ïoh wat ïa ka ruh un sa pynïap. Haba ka Ini ka la mut ban siat ïa u, u la pynmap biang na ka, kumta kaini ka la phai dien noh. Hynrei shisha kumba kaini ka la dep ong ha u, u la mut ban siat ïa kaini. Hynrei sniewbok ba ka pistol jong u kam don kuli shuh, naba la dep sei da kaini ha shuwa jong u. Kaini tang shu ïohi ïa ka jingarsap jong u, ka la mut ban siat, hynrei la kloi u Eddie ban wan hangta, ka la phet noh. Hadien kata ha ka sngi ba bud, u Eddie u samla barim jong kaini u la wan sha restaurant ba kaini ka don, bad u la ak kum bym bnai ei ïa kaba la jia baroh. Hynrei kaini ka la dep tip lut baroh, kumta ka la sei bad ka la shim da u proh ha kti. Tang shu wan ka nongwanrah bam, kaini ka la buh noh. U Eddie u la kren ïa ka, hynrei kaini ka la byrngem ban pynïap ïa u hangta. Bad haba la ïakren u Eddie u la ong ba u khlem mut ban pynïap ïa ka. Hynrei kaini ka la ong ba lada u kwah ban ïakren sa wan kynduh lashai ha ka por 6 baje mynstep. Ka tip ba u la tip ïa ka jaka, ka ong. Hynrei u Eddie u la khroh ïa ka, bad u la ong to sngap ïa ka jingkren jong u. Bad u la ong ruh ba ma u ruh u shem kum ma ka hi, kam pher wat tang khyndiat ruh. Bad u la ong ruh ba haduh mynta ruh um pat don ba tip ïa ka kyrteng ba shisha jong u. Lada ngan pynïap ïa phi kan long hi kumba pynïap ïa lade, bad um kwah ban duh ïa ka, ong u Eddie. Hynrei kaini kam ngeit, naba ka la tip ba ma u ruh u la don kti ban shim ïa ka jingim ki kmie ki kpa jong ka. Ka la byrngem ïa u Eddie, bad ka la ong ruh ba un ym don ki kyntien da kumwei pat, lait na kita. Nga tip ba na bynta ka pisa phi la pynïap ïa ki kmie ki kpa jong nga ruh. Katno me ïoh nong ban pynïap briew, ong kaini ïa u Eddie, u samla lajong. Hynrei u Eddie u la pyneh ïa kaini. Kaini shuwa ba un phla ka la kren ha ka rukom kaba dei da ka jingsat ka dohnud ban duh ïa ki kmie ki kpa. U Eddie haba la dep phla u la leit noh na khmat jong kaini. Kaini da ka jingbitar ka la leit sha ïing. Hynrei Kynsan la wan mih biang kata ka khynnah kaba kyllut bad ka bym lait ban kren. Ha lynti kaini haba la ïohsngew ïa ka jingkhot jong ka, ka la phai bad ka la leit shajan jong ka, bad ka la kdup ïa kata ka khynnah kum ka para marjan ba la kynduh nyngkong. Kaini dang step haba la dep khreh rep khrum kumba la ïakut bad u Eddie ha ka por 6 baje mynstep. Ka la ready bha ïa lade ba ka dei ban ïoh beit ban pynïap sa ïa u. Haba la poi ha ka jaka u Eddie lem bad ki paralok jong u, ki la ïakthong ïa kaini. Hynrei ki la shah pynlim lut ha kaini. Ha kaba kut u Eddie ruh u la lim ha kti jong kaini, kumba la angnud ban ïoh kput kylla sa ïa u. Hadien kata kaini ka la ïoh ruh u syndon ban pynïap ïa la u mama jong ka. Haba la pynïap lut ïa baroh kiba don kti ban pynïap beiñ ïa ki kmie ki kpa jong ka, bad knieh lut ïa ki jingdon jingem baroh, kaini ka la ïam sngewsih marwei, bad ka la siat ïa lade, naba la sheptieng ba la kylla nongpynïap briew ba shyrkhei tang na bynta ki nongshun. Haba la siat ïa lade kaini kam tip briew shuh, ka la kyllon ha madan. Ka meisan jong ka ka la ïarap lem ïa kaini ban phah sumar sha hospital. Hadien shi bnai tam ba kaini ka la shah sumar, ka la kyndit bynriew tang shu wan ka meisan. Hynrei kaini ka la kyllin ba jia aïu ïa ka meisan. Ka meisan ka la ong ba mynta la don kumba shi bnai tam ba la phah sumar ïa ka hangta. Kaini ka la shu lyngngoh naba kam tip ei shuh ïa kaba la jia baroh. Wat haba ka meisan ka la ïathuh ïa ka ba jia kumne, dei naduh ba ki kmie ki kpa jong ka hi ki la shah pynïap, ka sa wanrah ïa ka jingmynsaw ha ka. Hynrei kaini kam tip ei ïa kata, ka la shu long bieit naba la ktah khlieh. Ka film ka la poi sha kaba kut, khublei ïa phi baroh.